Kadang kekentian haka Bible ya ka bau Jisu hukum. Bagani kekentian kalong shisha ka basngo haduk kata-kata. Bangam tip manu balak ban le ya kani. Ni manu balak ban long ya kani ya ka bau Jisu uang. Lalu sengap shisha kalong ka haduk kata-kata. Kalong shisha ka basngo jenjar haduk kata-kata. Tambau Jisu ukran ni kani kekentian uang pun ni. Ngini pulih kani kepor. Matius kelnang pesan kat sabu pra ka ong. Namar kata pinyalong ki bajanai. Kumba ukpa jongpi ubahabneng ulong ubajanai. Kini gilong ki kentien ya ka bau Jisu ukren. Bat kani kamdai ke kentien ya ka bau syukarpat. Ringas ngau bagani ke kentien jong ka hukum. Ba udah hukum uong. Namar kata tu pinyalong ki bajanai kumba ukpa ubahabneng ulong ubajanai. Wong tu pinyalong ki bajanai. Tu pinyalong ki bajanai kumba ukpa jongpi ubahabneng ulong ubajanai. Balagani kapor ka bementa. Nginya keren halo organi kapang. Pacuai ka tanga ko abanai kublay pi. Iwe pi baro haga kerteng ka jong Jisu. Ngai utrai kerkui pi ngai utrai. Udon rengkat bat pi, bat ngai pi syakri bahai utrai, fi ngap bahai ka ketin ka jong trai. Bat ngai ru. Hagani ka segi fini obor ha fi ngap ya kektien ke jong Jisu. Kani kektien shisha ladang isu sengap kani ke hukum shisha kalong ka basngo Henry Jisu udah hukum ong to pinyalong ki bajanai. Hatu Jisu usu ong laka ong ne kani ke kektien ne usu keren laka keren. Usu ong laka ong tharai. Bun sing iju asngo ini ke kektien pakata kalong ki briu ki ong nga batlot nga baswai nga bombit nga bombiang ubriu bedap nang daga jingduna sudah tilada kalong ha kata kadur kamut uta ubriu hatu umla mo ban long janai hatu uta ubriu un sakut sa angta hatu ula shisha ban long janai namar bu dei tang ubriu nani ha kata ka jinglong briu kalong bait ke jingim ke bombit bombiang hatu ula ban long shisha ada shu ngap na ka baken jado nani habangi perkat da kata ka baken jabriu kalong shisha ka ba hadu kata Henry Jisu habu ong ya kani uong namar ba utip ba ubriu ula banlong ubajanai. Bat udah hukum uong to pinyalong ki bajanai. Udah ong to pinyalong ki bajanai. Udah ong to pinyalong ki bajanai. Kani kekentian kamdai bu hukum ingi bangin long janai. Henry udah hukum peleng yang abat ya pi bangin long ki bajanai. Udah hukum dah keketian ka jong ba kata ka bor ka ba ukren ka rung hangi ba kata ka ketien em kan penjanai yang abat ya pi. Kamdai bangin persyanghi na dia bangin long janai. Kumbaka perthai kam shimla persyanghi la dia bakan penlong la dia bakan long kumbaka long. Henry ka ni ka perthai ka long namar ka ketien ka jong Jisu. Jisu ong tolong ka jingshai bat ka jingshai ka along. Mdai ba ka jingshai ka persyanghi dal dia ban shai bala ong ublay to shai. Henry namar ba utrai ukren bagata ka ketien ka penlong ya ka jingshai. Mga sngow ngani ka por ka pamenta, lada filay sngow ya ka ketien ka jong blay ka jim ka jong pi, bala filay sngow ba Jisu ong to finlong ki ba janai, bat aba pi pediang ngani ka ketien kan rong hapok ka jim ka jong pi, bat kani ka ketien am kan pelong janai fi, kumba ublay uba ukpa uba beneng, kumba uba ulong uba janai, kumta ukwa yang ngiru bangin long janai, ba udaman yang ngiru bangin long janai. Tadeng ta kwa amnong kini kasngi. Wanom ay daw bangaw batulot ngaw baswai gajing long briu tang ta gajing bombit kwambiang. Hoy lada fiya chisha kata gajing long briu. Pinlong sa kumta Henry utrai utip bangilong ki baduna. Ngilong ki bombit kwambiang tadaw hukum mangni kasngi ong to long janai. Basisa bangi pediang ini kaktin habangi pediang shisha. Ya gani ka hukum ke jong trai habang ipediang no ka do no em katakan transform ini katakan penkelai ini sya kata jing janai kumba ukpa jongi ubah meneng ulong ubajanai kabamut hi ngin yesriem kum mau ngin long kum mau namar ba ukren yangi namar ba hukum yangi berkum ta ada ka ketien upha bagani ka ketien ka penkhia ini tadeng ta ka sam jis pa nyau ka khot ka bar pho ka ong kum ni ka ketien ka jong blai upha ialah ka ketien bat upen khia yaki upelait ru yaki na kita ki jing penjat jongki upelait ru yaki na kita ki jing penjat jongki ka bamut ude utrai
Ubapa ia ketien bagani ketien haba kadai yangi haba gani ketien kawan haga jim ke jongi ngi pediang ia gani ketien bagata ketien kapengkia ingi kapelong ingi nagata kabatlot kabaswai nagata kabaduna kabambit kabambiang sha kata kabajanai baru pelat yangi shishan nagata kajing penjat ndai bangi pelat hi daladi yaladi naga jing penjat mereka bangi pediang ia ketien ketien kapen kelaingi kapelat ingi shisha nagata kajing penjat bang kwa benang fi ngene kesngi wi puli no Lukas no menengkong rekod lai punya ong naba kawairu ketien na ublei kanom long klem kabor shisha kawairu ketien na ublei kanom long klem kabor namar habo ukran ubadon bor kani ketien galong kabadon bor kadon jingim kadon shisha ia kata kajing penla bau tau briu bau pediang bau tau briu bu sngo ketien kan penkela ketien kan ai jingim bagani ketien shisha kan pelong ya tau briu uba janai tading ta upol ukran ru habangi pulia gane ke por na Filipi gane ke lenong ga basau ne khot ka bakhat lai upol ong kum ne ong ngala ban le ya ga ei baro ha uta uba penshat bor ya nga lagi pulia khot bispau ka ong ringa kemen ha utra shibun bo anda menta pila ben thamai pat ya laga jingmut na ka banta jonga hakaba pila ju perkhat shisha hanrei pimshim la yolat banganga ong shapang ka jing sngo kerdu namar ngalanang hakano kano ka jinglong bangalong hagatahi ban sngohun ngatip kumno ban penpo ban ngatip kumno ban sngo dap kerhai haga ei bat haga ei bangalanang yagata ka boit ban sngo kedang ru bat ban sngo tangan ban sngo dap bat ban sngo kerdu ngala ban le yagini ki ei baro hauta uba penshat bor yang tadeng ta ngala ban le uang upol yagi ei baro hauta uba penshat bor yang wei sim akui wei jisu uba po jongi upen la yangi bangala ban le ei baro bapila ru ban le yagi ei baro dauta uba penshat bor fi da sim akui da Jesus Christ uba penshat bor fi tadeng ta habangi don yo sim akui dei hang ta ngi longken ki bejana dei hang ta ladangi sngo thangan ru ngi sngo be kembangi biang ladangi sngo kerdo ru ngi sngo dap habangi don ha ka jingim ka bakumno ka jingim ka jongi kalong perfect dane kalong janai manu ba penlong kumta udai sim bakut jong blai tadei hang ta habangi don yo sim bakut jong blai upenlong janai ya ka jingim ka jongi bangin long kumbama ulong ya ka ba ngi keladur shisha nagata ka jinglong briu nagata utau briu uba temen sha utau briu uba temai ubriu uba long hakadur ka jong ublai hiken tadei ta kan mau na do menengkong ba ublai ula thau yu briu hakadur bat haga jing seriem ke jong kabamut ubriu ulong thik kum ublai nrei namar kapop kawan ra ya ga jing telat kawan ra ya kata ka jing dekut kawan ra ya ga jing leran kawan ra ya ga jing sngoram kawan ra ya ga jing yap kawan ra ya ga jing du bor nrei haba ngiwan biang shauta ubalong utlong jongi bat haba uta uwan haga jim ga jongi ngiyo biang ya kata ka telong ngiyo biang ya kata ka tenrai ya ke bangingin long kita ken kibalong kumbau blay ula thau yangi nadu yakasngi ke bola thau yangi tadei tau ong to pin long ki bejanai kumbau kpa jong piu ba beneng ulong bejanai ngin long namar la thau yangi ha ka dur ban ha ga jing seriem ke jong uhi ka abanong fila yo itrang ngim dei ban ong bangi tlot si tlot ngim dei ban ong bangi mbiang si mbiang henre ngi dei ban long kita ki bas ngodap bat kita ken kibas ngobiang ladangi long hagano kono kador badeng ta kwa banong hi ude blai bopen kalangi ude bangi ngile hi daladi ude bangi la hi daladi ude de utrai bopen la yangi badeng ta kwa banong hi balada pia hagani ka perthai kidon ka to ni tli ki jingja ha ga jingim ga jong breu ya ka ba ubreu am uklalong shauta obajanai ka babel kan nengkong ka ong ubreu am ula ban long janai ka pon ka ban nengkong ka long lada usha skor ka ktien ka jong blai kani ka ktien ka de ka bla persat umen sim ba khoi bat umen sim udan ha gani ka ktien padeng ta ha gani ka ktien ka dan ka jing kai ka dan ka jing sneng ka jing pen bej ka jing pen mlien ka ba ha ka hong
kenang bau ta ubriu jong ublei unyo long janai hagata ke jingle babha baro nda phila pediang ya kektien ngong ipin do mene ha bau ubriu pediang ya kektien kani kektien am karung hau ne ubriu bagane kektien ka hikai kani kektien ka sneng kani kektien ka penbet kani kektien ka jong blei ka hikai ta ubriu syakita ki ai mo ke jingle babha kektien jong blei ka ong syakata ka jing penmlien syakaha ka penmlien kektien ka penmlien syakaha But anda haba ubri usngap but we sngap we snow kawan ka bor baga ktien ga jong ublei ka pen keladur yo ta ubri usngap ke jing kai ke jing sneng ke jing pen met ke jing pen mlien ha ka baha ka ho baha baula long kum ta usngap but yai sngap upediang but yai pediang kum ta ken ka babel ka ong uta ubri jong ublei on yo long janai kum no pin long janai lada fila ya tik kat kum ka ktien ga jong blai bana ba ka ktien ga jong blai ka dap api pi im kat kum ka ktien pi shail di haga ji kai ka bai ktien gu blai kai fi im kum ta ke ba ktien jong blai ka sneng opim thot ya ta ke ba ka ktien ga jong blai ka pen bai pi ya kat kum ka ta bana ba ka ktien jong blai ka pen lien pi ka hok pi im chi sha kum ta ba kum ta ken pin yo long ubriu wa janai bar bala pendap ru ya u biang syagata ka jingle babha baro kamut la pendap biang yo ta ubriu da ka ktien ga jong blai ba ka ktien ga penjana yo ubriu namar uktien ya ka ba ngingi puli ne ka ktien ka ba ngingi puli ude uji su bo ude human sim ba ko kata diga point ka beneng kong la dangi ngap ya ka ktien ga jong blai ka wan ga ji em ga jong i ba ka ktien ka pen kalam dei bangi kalam ngi ka ktien ka pen kalai ngi ka ba ar sagade ka ktien ga jong ubriu pa ka babel ka ong ni la dangi puli no Jacob ka ongom ni Jacob le nong ga balai ga get khot ka ba ar ka ongom ni ka ong namar habun ki e ngi jinthut baro lada unu no ru unum jinthut haga ktien une ulong ubriu bajanai ka babel ka ong ni kata ba namar hag babun ki e ngi jinthut baro o ngi jinthut hagi e baro henry lada uta ubriu jinthut haga ktien uni ubriu ken ulong bajanai tading tangila ban jinthut agi ini kitai agi jim ke jongi henry lada ngim jinthut aga ktien kabumut lanyau yau ta ubriu bajanai hakmat jong blai tading ta kapon ke baar kalong ke ke bafikren ke ba mi na ka download ke jong phi to ka mi kata ka bam jana he to ka mi kata ka si ka sanga to ka mi kata ka jing tim ke jing tala ha to ka mi kata ka ktien ka bam ya dei ba ka ktien ke jong blai ba dei kata ha ba pla dap da ka ktien ka babel ka ong ni kata bu ta ubriu unum jin thut aga ktien khanang bo nyo long ubriu ba jana ke nya khmat jong blai tadeng ta perkhat ek e fikren mar ke e fikren am la te ag khando balate ruhabeneng la pelaj wa khando la pelaj ruhabeneng ka ktien em ka babel ka ong ni kata lengi puli na ka proverb khat pra ruai ka ong ba ka jingyap ba ka jingim ka shong ha ka bor jung thliet bu ta ubriu un bam yo so jeng u ka jingyap ba ka jingim ka shong ha ka bor thliet tadeng ta am la da pidei shisha ubriu ba janai kami ka jingim na pi kami ka jingim ba pi yo bam yo so jong kata ka ktien ka bafikren ha katahi ka bapikren ya katahi ya ka bafinio bam la pikren ya ka babha pikren ya ka balakar khu kata ka wan phai biang shapi pikren ji shai ta ka batai kata ka wan phai shpi pikren ni ka bapentengen katahi ka pentengen ni fi pikren ji shai ya ka jingelap katahi ka yalap ya fi dari pikren pat ya ka jingtim pikren ya ka jingyap katahi kan wan phai shapi tadeng ta ka don ka bor hau tliet baru briu ubam jinthut hau tliet la nyau yu kumutaken ubajanai hakmat jong blai tading ta ka babel ke thu ingi hang ni ru ba sakawai pat ka benta ba la penjanai yu briu ka dei leng ba ki jing jenjar ne ki jing tenju ne ki jing shastam ka babel ka ong ka ta habangi pet na ka shti benengkong ka jong petros kan lomba san da khat bishpo ga ktien ka jong blai ka ong kum ne kong ti ublai ka jing e baro ubala khat yapi shakata ka buram bam jikot jong u hau chris anda phila sha shitam khndiat por ma u hiken unda penjana yapi unda pen scam unda pen shat bor ka ktien ka jong blai ka ong bala khat yapi
kan mau balad la khot ya pis tu ka babel ka ong ublei ji ibro ubla khot ipi syakata ka buram bam jukut ula khot ifi syakata ka buram bam jukut badang ni ka ong anda pila sya shitom khendiat por la khot ifi syakata ka buram bam jukut au ka jisu anda pila sya shitom khendiat por ka jing sya shitom kum ta ublei un yo ken ban penjanaya pi unyo ben scam bat ben pencai bor fi ka bamut hi habangi shikriu trai ka don bi hi ka benta ka bangi haban sya shitam bangin sya shitam ban em kat kum ka ktien ban ya kat kum ka ktien ban long kat kum ka ktien ban em kum uta usunran u em ban long shisha uta disciple jong u Jesus Christ ngi haban ya hi hakata ka lenti jong ka jing pen shitam u Jisu ong don arteli ki lenti ka bakloi ba ka bakem ha bangi jiet ya ka bakem shisha ka de ka lenti ka ba shitam rekat bangi nang ya dei hang ta ba lanang penjana yangi balanang pen scam ya ka nong rem ka jungi ba kom ju balanang pen shat bor yangi kain ba kata ka lenti kalam sha ka jing em ka babel ke thu ingi ru nau Jacob i kan ka nong ban kong kini ke dekat ke baar ke onggom ni tu finyo ye ke jingkemen sudah ko para banget jonga haba pihak hage jingten ju babun jat bahaba pitip bagata ka perang ye ke jinget jong fi ka pelong ye ke jinge sya andre kini ke jinge sya atau ai bakan yo ye ke jing trei bajanai ba pinyo long ki bajanai bat ki bateli biang ki bamduna ha ke ru ke bumut pihak banyat nam ke jing ben shitam jing sya shitam ba piyat ru leng ba kita ki jing tenju ba ke jing tenju habala tenju ipi to nyo ya ke jing kemen sudah namar ha kan ne ke jing tenju la trin ya pi ba pinlong kita ken ki ba ya sya kani ke jing ya sya ka ai ka bor ya pi le ka transform ya pi ka babel ka ong kadon ke jing trei ke ba janai ba bapinyo long ki bajanai ba ki batli biang ki baklem duna ha ka ru tadeng ta bala tenju ya pi ka penlong ya fi ki bri ki ba ya sya ba ka ne ke jing ya sya ka yo pat ya ka ta jing trei ban penjanai ya pi ba ha ba fila janai si syafin long ki bajanai ba ki batli biang ha ki bro tada tadeng ta ka benong fi pilong sunran ju tra ya lang ba kita ki jing sya stom ha pilong sunran jong tra fi ha ban sya ru buat ye kita ki jing sya tenju jong pi ya ka bau blai kwa shisha ban penjana ye pi ka babel ka ong nu kata pa ladangim la ban penteli la di kata di ka pon nga besau la pim la ban penteli la di inom la ban long ki bajanai kadeng ta we breu wan show Jisu samla ruspa ni pule ka ni ka por no Matius ni long bakat kendai ong gum ni gerkat bar fuai ujisu ong gum ni wong ujisu la ong ha u lada memon ban long janai tu khilik no di no igi ru kat kiba medon tu ai ru agi beduk men yo ga jingen show te habneng tuan buat ru yanga andre haba utau samla uli asngau ya kata gaktien ula lek no asngau si naba udon shibon kispa tadeng ta boloi asngawi ka ktien ke jong blai ong ka than ka ta yanga ban le ne ban ko ngo ka than wong bara boloi asngawi ka ktien ula le no asngau si naba udon shibon kispa abu asngawi ka ktien ke jong traik ni ka sngi if you asngau na ka por sha ka por pi pediang ne pi snau si ne pi pediang ne pi kentat ne lada pi kentat ya ketien ke jong trai fin long kong ne ubriu ubaha ka bakut hi ulong betang ubasngosi ujisu ong lada memon ban long janai to kilik no dino aka rukat kiba medan ong lik dino kabut pentelino eladi wanam sngo dap wanam sngo biang wanam sngo hok wanam sngo long utau ba sngo biang lut ha kata ka jinglong niam ka jinglong rukam ke jong hunrei ujisu ong khilik dino kita bro sngo tu ine ka we balada me mempat la ban penteli la di minom la ban long janai tading ta utrai kwa engi bangin penteli la di ngim dei bon so ngadon ka hok na khlmle pop nga biang ke ji im jonga ngam dan kam yu nong pen im ngam dan kam yu jisu ngam dan kam te nga biang la nang im hok kom ni ru nga biang la pi ong kom ta pleng pi sngo si aba pi sngo yu ktien ke jong trai
badeng ta finom la ban long janai lemda phila penthli shwai la de how try khnang la da phila penthli utra yo ban the ikata ba thamai un yo the kain da kata ka ba bang bad da ka ba thiang haga jing im ke chong phi la da phim pat penthli utra onom la ban le haga chi im ke chong phi ko mangala kren na ka por ban pin mau au jisu ula ban pin kalawan ya kata ka ka dei tang hagi kra ki bathli lada phim penthli ya la di balada phim pediang ye ne ka ktien ka balong ka ka jong blai kum ta lada phim don ye ka ktien lada phim don ye ka ka bamut onom la ban pin kalawan ye ka chi im ke jong phi onom la ban pelong janai ya ta ka chi im ke jong phi tadeng ta tu ka sngi ngadang kren ye kata bagata ka bakhat du shisha ka long ka bajanai ka bang bat ka bathiang baro kilero ye kata ka wan ka bakhat du tadeng ta la da fila ailat shisha ye utrai fila penthli ye la di ong atrai ngadon kami me ngamla kam ka bor ga jametra ngamla ban long janai nganom la ban long bahok nganom la ban yo ye ka jing pnem klamame la da fila penthli ye la di kumta nakwa ban ong fi utra yo ban the ikata ka bat uyo ban pen ka lawan ye ta ka pila pediang ini ka ktien ka de ka ngai phi ba ba ka ne ka ka rung ha ka ta jim ke jong phi on pen ka lawan ba ka ba kot ke jim jong phi shisha ka long bi ke ba janai perfect ka ba bang ba ka ba thiang bat ka ba dap da ka buram utra ka khui phi ka ne ka por ka menta hatu phila na malong janai of course la ba ban long janai da ka bor ga jong phi da ka bot jong phi rai anda phila penthli uta ba dap wan ha ga jim ga jong phi baru pendap ya phi ka da ga jing janai ga jong ngai try ka kui phi hang ni ka por ka menta ba ngin yo ban duai na ka menta jong phi ga ni ka por try ngai ngo ema yo ban skap ni ka kubor ga ni ka por ga menta ba ka songo da try pleng ngila ban long janai da ka bor da ka bot ga jongi da ka ai ga jingla ga jongi da ka jinglong ga jongi kadai be tang lada me pendap yang i do men sim jong me o men sim jong me udai hi uktien jong me pagani ka ktien apa ka wan rung ka ta jaka ka bathli kum ba kata ka ka yo ban rung ka ki kra ki bathli babala pendap ye ki shon da kata ka patrai kum ta mela pen kelawan ye kata ka ban ngai habani ki khon jong me ki la pen thli lot ye ka jim ge jong ki baraba ki la ailat ba ka ktien ka jong me kan rung ka do lot ke jong ki ban ngai ka ni ka ktien ka jong me kan ka kan kelawan bagan kela ka bathiang ka bang ka shyam ka ba ai buram ka ba ai jinghun ya kita ki badi shisha ka tra kini ki khon ki jong me ablai kinda long shisha kita ki babang ba kata ka bakut jong pi shisha ka long ka bathiang ba shisha utra pen janai phi na do menta bangada duai ngada ker khu ye phi ba phin long bi ki ba janai ba utra ong to long to phin ya long ken ki ba janai kumba ukpa jong phi ba beneng ulong ba janai ngai pilong janai rum ta kasngi ta ka bor omen sim ba khoi pilong janai ha khmat jong trai hallelujah pilong kita gibreu ki ba klem jing duna ki ba klem jing tho bria ki ba biang lut na dong shadong dei ba phile ma phi dei ba jisu upen long ye phi kum ta ngadwai ngakar khu pinang long ki ba khoi pinang long ki ba janai ki ba klem tho bria ha ka tengu jisu amen but amen try na kar khu phi ha ngin se shampat tu nang yang long pi kan ki ba janai try kar khoi fi ko bless you amen